khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka O.M. Roy Higher Secondary School ban ai mynsiem ïa ki khynnah skul ka la pynkup burom ïa ki khynnah kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC ba la pynlong da ka MBOSE. Na ka liang ki bor pynïaid skul bad ki nonghikai ki la pynpaw ïa ka jingsngew sarong ba kane ka skul kaba paw bha ha ka jingïalehkai football. Mynta ka kynti ki khynnah ki leh bha ruh ha ki eksamin klas 10 bad klas 12. Ha kane ka sngi pynkup burom ïa kine ki khynnah la don ryngkat lang ruh u MDC ka Mawlai uba la dei teng ruh mynshuwa u nonghikai jong kane ka skul. Ïa kine ki 26 ngut kiba la pass bha ïa ka SSLC bad 10 ngut kiba la pass ïa ka HSSLC la pynkup burom da u Bah Teiborlang Pathaw. Haba kren ha ka jingïalang ha kane ka sngi, u Bah Teibor Pathaw u la pynshlur ïa ki khynnah ba kin don ïa ka thong ha ka jingim, namar ka thong ka long kaba donkam ban ïarap ban ïoh kheit ïa kiei kiba ki thmu, kiban long pat ki jingmyntoi ha ka jingim. Da kaba bynrap ba watla ki don ki bynta ba ym poi sha ka thong, hynrei kam don jingpher bad ym dei ruh ban duh jingkyrmen, namar U Blei u la buh pat da kawei ka bynta kaba long la ka jong ka jong. Lyngdoh Nonglait, distinction in health education, health and physical education, and G.C. Dora Khonglam to call the HSLC pass students. Favorable Jana, Mary Khongkham, Don Kupal Sinha, Marshan Singh Lyndem, Ricky Jackson DCR. Bynta kaba ma phi kum ki khynnah phi hap ban kynmaw ha ka jingim ka jong phi. Mano ba saiñdur ïa ka lawei ka jong phi? Dei ki nonghikai kiba hikai. Ngi hap ban buh bha ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingim ka jong ngi ïa ka jingsaiñdur jong ki nonghikai kiba hikai ïa phi. Ka por mynshuwa, ka por ban leit skul ma ngi bad ka por mynta ka la pher bak la bak. Mynshuwa ngi dang shah bom. Mynta ngim bom shuh. Ki nonghikai ki la long ki paralok mynta jong phi. Te balei ka burom ka akor phi donkam bha ban don ba phin pyrkhat ba ki nonghikai ki ba kongsan tam ha ka jingim ka jong phi ba kin ïalam ïa ka jingim jong phi. Te ta ka daw nga ong ïa phi, ngi da sngew burom ïa phi ki nonghikai ba 85% kaba ne ka skul ka achieve ka result ka dei ka jingtrei shitom jong phi shuwa bad kaba ar ka jingtrei shitom jong kine ki khynnah. Ba khlem ka jingïarap ka jong phi kan wanrah ka jingeh. Te ngi da sngew burom ba da kane ka por nga kwah ba ki khynnah kin thapti jam na ka bynta ki nonghikai kiba la hikai. Ka bynta kaba ar nga kwah ban kren bad ïa phi ki khynnah. Phi ka jingim ka jong phi mynta ka dang don bun ka lynti ba phi hap ban ïa. Tang kawei phi donkam ban kynmaw ba ka jingim jong phi ba phin buh lypa ïa ka thong ha ka jingim ka jong phi, kaei ba phi dei ban leh. Aim in life is very important. Te ta ka daw lada phi buh lypa ïa ka thong ïa ka jingthmu kaba phi don, ïa kaei ba phin leh ha ka jingim ka jong phi, kan ïarap ïa phi phin achieve ïa kata ka goal. Lada phi phim don ka aim, phin long kum to ka lieng ka bym don maji, kat sha barak kan er, kat sha barak shata phin shah rah. Hynrei lada phi don lypa ka aim kaba phi don ka jingthmu ka jingim jong phi, ïa kaei ba phin leh, kata kan ïarap ïa phi ban ïalam lynti sha kata ka bynta kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim ka jong phi. Don ki bynta kiba teng teng ngi la don eh ka jingthmu, hynrei ngi khlem poi. Ïa kata ruh phim dei ban duh jingkyrmen. Namar U Blei u la buh ïa ka bynta ka jong ngi la ka jong ka jong. Ka bynta kaba ha ka jingim jong ngi U Blei ha ka sngi un sa plie. Te lada phi don pat kan ïarap ïa phi ba phin pule naduh mynta. Namar ki don shibun ki briew kum la kren i Sir Khraw mynne. Ka dei ka jingshisha ba nga nga don ka jingangnud ban rung kam shipai. Naduh ba nga leit skul 1985 nga join NCC ba nga kwah ban phong uniform. Namar nga don ka jingangnud ba na lashai nga la heh. Dang la dep ka jingpule nga leit rung ïa ka kam shipai. Bad man la ka snem haba nga leit ïa ka skul nga continue haduh college. Namar ba nga la angnud eh ban rung kam shipai. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u kham buh ïa kane ka bynta mynta jong nga. Nga don eh ka jingangnud. Phi nga kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka aim phi hap don. Tangba kaei kaban sa wan ha ka jingim jong phi kata ngi hap ban ïohi ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Te lada ki don kiba achieve, ki don ba lah ban poi. Te lada ym lah ban poi ruh, ka ïalam pat sha kawei ka bynta. Tangba kawei kaba nga sngewnguh ïa U Blei pat ïa ka lynti ba u plie ïa nga. Wat la nga don ma kane kata ka jingangnud ban phong uniform. Wat la nga khlem poi ban phong kata ka uniform. Hynrei nga la lah pat ban mih, nga pynmih pat ïa ki shipai lajong. Kaba la long hi kaba syriem ïa kaei ka kam kaba nga trei. Kaba nga don ka jingthmu. Kaei ba kwah ban ong ïa phi ka long ba don ka im ka jingim jong phi. Ka jaitbynriew jong ngi mynta ka donkam ïa phi. Kaba long ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi ba phin pule shakhmat. Hooid don kiban sa pynsngew ban ong te ïa pule ban ïa ïoh. Ka kam ka jam ngim ïoh. Ka don ka frustration na bynta bym don kam na jam. Hynrei tang kawei nga shu ong ïa phi. Ka lynti ka don. Lada phi shim khia, lada phi phi trei shitom. Ba lada phi, phi minot thok, kam don jingeh ban poi sha kata ka thong kaba phi phi don ka jingthmu. Ngi sngewsih ban ong ba mynta ki Khasi jong ngi ngim don shuh ki officer ha ka kyrdan kaba heh ban long kum ki IAS, IPS ban shakri ka jaitbynriew jong ngi. Mynta ka la don ka jingïaid, ka jingïakren ba ong ba ïa ka state government jong ngi ki IAS ki dei kiba wan na bar. Ka don ka lobby jong kiba wan na Andhra Pradesh. Namar balei ki Khasi jong ngi kim don shuh. Ngan shu ïathuh ïa phi ka jaitbynriew jong ngi kam dei ka jaitbynriew kaba duna bha ka pule puthi, ka jaitbynriew jong ngi dei ka jaitbynriew kaba stad. Ka shu long tang kawei ka long ba phi hap ban minot, phi hap ban don kata ka jingthmu kaba kyrpang bha ka jingim jong phi ba phin kot bor sha kata ka bynta kaba halor. Te ta ka daw kane ka jaka, kane ka jaka kaba la plie lad ïa phi ba phin wan skul. Baroh ka shong phi shuwa da ka jingtrei shitom jong phi ba ki nonghikai ki don ban ïarap ïa phi nadien ka ban pynsaiñdur ïa phi ba phi lah ban poi sha kata ka thong.